pen bena ka FIFA menta ka sengi ya kinong ruai kiban sa isi menta ha kene ka final FIFA World Cup jom menta sunem hajar punreu hapadeng ka Argentina Persia ya ka Spain da kini kinong ruai kibala pau kiban sa isi menta ban ruai pensit pensingan ha kene ke jeng lakai jong ka Spain Persia ya ka Argentina da kini kinong ruai ba pau 6 tek uai unong ruai ubadai Robbie Williams, Lura, Pushni, Nicholas, Chesinger, nangta Aisho Speed, Tom Cruise, nangta Jennifer Hudson, balarway ningkong ya kajing rawai national anthem jong ka US, nangta hadin bal adep kut siteng kin rawai Justin Bieber, nangta ka Shakira, Madonna, but BTS kane kadai ka group lane ka tim jong ki nong rawai ki badai hasau Korea jong ka group ki bansai rawai balik simenta ha kane ka FIFA World Cup ban pensit pensingan ha kane ka FIFA World Cup final jong ka Spain Persia ya ka Argentina ka bat salong lasai nadu lasai kesengi hadu banda kla trik namar kersa sedang gejing kai khat ar bejai steng tekine ki nongorwai kibat sa simenta lasai ban pensit persingan ya kena ka FIFA World Cup hapadeng ka Argentina Persia ya ka Spain te tang kena ka Lisbon ngin sa 4 ha ki bai pada ki video